gang no ya kecing ruai ribai bal kecing ni kena step ni pedang da kecing selungu tapi ki pai ba ki prabangit lemba kena step ngai ngu yu blay lemba kena step jung kena singi balwan lam ingi kena jaka kena ke por so mingin peteng ya kena kecing ruai ribai bal ni duai ngai ngu saci sin pat ubalong upa cingi bahap neng ubala don ringkat bat ngi lamba kena step jun ke singi bamilawan lam ngi kena jaka kapalang mau nai bangi yoban pelong ya kena cingi seng sinat mela pelilan mela ya lam ngi kum ki khun ki chome lamba kena por bangi duai bangi dager pan bami ko kenran men lo ringkat bat ngi kena por Bamen simba ko ju cho me tragun hiar. Banthe ke cingker ku lama kan ngapo. Trai ni duai. Ya ke men besar yu pai lang cho me pelawan. Banwa di kak tin ke cho me. Trai kenrahan ni duai. Bamen pendap yang ni ko kenrahan. Ke at ligi dok ha. Basen ligi kepu ko kenrahan. Bangin la Banyo ke cing pam, bangin kedang ke cing em ke bakan zaman sim. Try to shim ke ngapor bastang ku kunran. Hadu bangin la at ligi dok ha kerteng jisu ni ligi kepu ku kunran. Bangin la akan ngapor ngin yo banyep teng lang ke ya ke cing ruai ke basan spa samsau. Cing ruai ke basan spa samsau. Ke cing ruai ke khot ni akan ngapor unong pen kya bakrau. Punya petang bengkin marjing ruai ba aspa nyop kendai kenlong yang atrai kenlong yang atrai di mana banteng hanut di umma apa bangun di tipan segi sama Adonai,
Laispan rip kendai. Yang kena barcing ruai, laispan rip kendai. Laispan rip kurang. Oh
South Park Subway. Maju aja South Park Subway. Tengbiang kena bajing waj, South Park Subway, tulam yang halin timur, hapu engki jing peng soi pu, hapu kajing jar bajing mau, bensin papaya lam jaga.
korngi shimata meng marjing wai ka sans pa sa turwai ro shimta beng kan marjing wai ka khoros ka balai pu'a ngala kut chingmot ban bud isu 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 ngalong pai ki ngalong pai ki Lagintre, Namarwe Nangu. Iwe lagintre, Namarwe Nangu. Iwe lagintre, Namarwe Nangu. Nanong paigi, nanong paigi. Bertengan ino, yadim langan. Bertengan ino, yadim langan ba. Bertengan ino, yadim langan ba. Nalom paigi, nalom paigi. Galakut jingmut, anbut yu Jisu. Galakut jingmut, anbut yu Jisu. Good
Kajingu bat kaburom ni ai sau blay ningkong nagabentagan ni setiap kabapernay kabasaat bat kabapengat hakaba ngiadon hakani kajaka jong kani kalumpong ban sedang ya kani kajing syakri bat kajing mani kajongi yau blay para bangi hagaba sedang jong kani kajing syakri ngimla ru klem da aingu yau blay bau blay ula isnai yangi kumupat lang ubala seuspa jong u hadin bangi laduk no ya kajing ya kenduk lang kajing ya syakri lang kabasisin sisnem kumbangi jule dakasinot hi barok kawai Henry ngila day bandu ikataling ba kajing jia kajing yat linti bakom kabalang kristan ru kabangim pat Jumat menu-menuru hagabangila day ban sakta lingba kajing don jong ni ka klam COVID-19 kumta hakasnam ar phawai ngim chim la yo ban ngis ngau yo blay ba menta kani ka sin ngile poilang menta kani ka por tina ka benta jong ki baro upat lang klem da nyo klem da jer ya no la kalong nakaliang jongi ki para bangit jong ka balang presbyterian kiwei ki jat kenhun na kiwei pat ki jat balang ki balayaw wan lang banya snok cilang hagani ka lumpong ngi pediang sngaw bha yapi baro haga kerteng ke jong Jesus Christ ubalong tang ma uhi unong penim jonga ba jong pi haga juga poru haga bangin saya sakmat ya kani ka jing sakri ka jong yaw blay nyemla klem dapan pau ya ka jing priang sngaw bha bat sngaw burom ya ki sakri ki balong ki nong mikmat be ye ki badan burom jongi ki bala poi swa kani ka jing sakri ni das ngongu ya pi nadu UMP jong ka lok sabha ima bin sen pala ila poi swa kani ka jing yeseng ringkat ru IMDC jong ka kasih hil
Autonomous District Council iba Charles Marngal iba dia poi ringkat ru lembat i kumjuk ru ngisngau pun pau ke jing sngongu na kebenta Mr. HB Nongsit Wayne ki minister ki badan hak sarkar jela ke jongi ibadai kmi ibadai pet ru ya ka water resources bat kiwe lem ru bat i MDC bat scam renta tiang ibadai dan lang hak di kapor di ringkat ru ngiyo i ya ka khmat ka bak kemen bat sngob hae ya i paim jongi jong kahima nong klau ibale dan ringkat bat niru nadu kene ki jingseng lemru bat weipat ki ex MLA kum iba bonus ndoru nong ila dan ringkat hakane ki jingseng ngisngau ba na kebenta ka sinat pediang ngau ba ru kum ju yepi ba pin ye sem mentalang hakane ki jingsakri yau ble nyinget scam kajing dan jung piru kan ai men sem yang hilang baro ngin yes penpau kajing sngongu ya ke jing yeseng samlah balang Presbyterian soyong kabala ai ya ketu kajing ruai hapdeng jongi swa kan yeseng tenre na kebenta kajing tiap jung pi baro Ubalewan lang bat poh ni por nan khat yau secretary baun pule ya ka program jong gani gi seng Reverend Dorton ka program jong gani gi seng pat ba hakani ka por kumtung ilayo ya ka jing ruai revival na ka balang soyong bat ban beteng biang ya ka jing seng haka bangin yo ya ka ban pule na ka ktien ka jong ublai bat ban yalam yangi haka jing duai nai Reverend WF yau nyau nongkran jong ka ne ka jing seng la penbet i Reverend BR Kanayor in yo ban lum ya ki jing aingu bat kat padang lum ya ki jing aingu ngin yo ru ya ki jing ruai ko yar na ka jing seng kena balang maunai ka standing choir Maulai Presbytery nakabalang maurang lang bat nakabalang nongjeri inyo ya ka jingduai ban inyo ban ya ka jingduai pun kentang ya ka jing aingu ka jing penmena bat ka jing penwai kani ka long program hakani ka jing seng kani ka stem Atrai memelong ublei jonga ngan kentiu yame ngan yai kentiu yame ngan yaro ya ka kerteng jome namar melale ya ki ki bapla ki jing sela namen barim ha ka jing yaine bat ka jing sisa ngin yap teng ya ka jing sakri ba ka jing bani ka jing yaublei da ka jing ruai ka balai spa kendai Kajing ruai kabalai spa kendai. Bad hadin gani kajing ruai kumbala pensngau. Reverend WF yau nyau. In sialam yang ih kabapuli ni kecil ulai bad bu ha kajing duai. Kani kajing ruai kaong kajing dap u Yesus Kristus. Tungin ya solang baro kito kidikat kan nembar kabalai spa kendai bad lai spa nyau. Melong badap ya bertei melong kambun spakam korlo laga gede ya gaspa bertei perun baro gawe ngalayo lang baru blei
Hasyua ya kebangin sayok, ya pendem hikmat jong belai kejing duai, ngan pulai katto katne ki bentang, naga kdin ka jong belai, banding kong naga sam ka bokra, kadikot katto katne, utrai jongi, kapno kabadon buram long ka kerteng jongme ka kendau baro ubala bu ialah ka buram halor ki beneng habanga perkhat ya ki beneng jongme ka kam ki sunriakti jongme ubnai bat ki klor ki ba melabu ubreu long ayu pameken mau ya u bat ukono breu ba mewan ban kmi ya u naba mela penlong ya u tang kendiat kampo ban ya blai bat mela pen pong pan snyat ya u daga buram bat kajing pendon buram mela penlong ya u ban yo kajing sensha halor kajing le kikti jong me mela bu ya ki aka baro hapo kis lajat jongu kasam kabakendai pusan kadikon riu nyau ale tonginya mane bat demngon tonginya dem ko siu hakmaru trai nong kau jongi nabau lo belai jongi bat ngilong ki priu kajaka plang jongu bat kilang brot kakti jong u sam kabachis papra tolong balakan tiu au belai halor ki beneng bat kaburam jong me halor ka kendau baro ban pelat ya ki ba i jong me tu pen em dala kakti ka mon bat tus ngeu yangi Gospel kat bakom Yohanes kalong ba supau di kat nyau bat pra namar katau Jisu lo ong pat haki sisa ngong api bangangalong ujing kang jong kilang brot barokat kibawan mensua jong akilong kiba buti bat kinong tu Rai kita ki langbrot kim shem la ko ngu yaki. Kitab Isaya kalong kabalai pau kirikot kabakat kra. Na markata ti utrai unap ba un les bon yapi. Ba na markataan pen tiu yo. Ba un le isen yapi. Na maru utrai ulong ulay kajing bisa. Sok kita baro kiba ap
yau blei un perku ya ke jing pule bat syashkor ya ke tin ke jong blei ngine pendam ha ke jing tuai kok pa jongi ubah beneng long ka bakut ke kerteng jong me wan ka hima jong me haga khandau kumbak long ha beneng me long blei ubala ij yang ni oj me long try ki men sim jongi me long try jong ki baro ha beneng ba khandau bana markata ablei iwan man aingu ya me hagen ke step bamela sya yangi kom ka sinat ya kaban yoban penlong ya ke jing yeseng pai ba meyo I ablei ya ke jing trang ya ke jing angnot ya ka jing I jong ki khon ki jong me hak ba ki wan ya kaban ya sakrilang ban pen kentiu ya ka buram ka jong me ban mane ya me ha ke step na marka tangi tuai ya ka ti ka mon ka jong me ba men ya lam yang I atrai ablei pen kentang ning kong yau moderator ubaya lam ya ke jing yeseng oi pen kentang pen khut ya ki nong sim benta baro ki ba don ka benta ka bakrau na ka bentaban ra syajrong ya ka kerteng ka jong me leng ba ka ga jing mane ka jing syakri ka jong ya me ha ka stem pen ku bore ki na sim ta paro ablei bat ba ai ba men sim ba khu jong me on da beker tep ya ka tem kum ba la long ha ka sngi pentecost topen yang I atrai topen lach yang I naki ki jing penwet naki jing sneu ki jing jiang ki basusi baro bat ba meni snei ki ko trai ban pen yo hangi ki jing kerku ki ba kenjang men sim leng ba ki jing syakri ki bang sayo la kalong naki choir laka long na kinong tuwai laka long na kijing syakri lang bakijing aingo bat kamtam makabangin yos ngewru yagi kubor na kaktin ka jong me ay ngin yos ngew kaway kaktin kabami na boneng hi kijing syap ting kin jajunom jing suk bom jukut kan mi ngidwai bat ngiyay dwai ya me ablay ba menis nei kan ko try ban pli ki lat kelenti yang I nang nei sak mat bang nang yo ya ki jing ya seng ki bakum kini ban pelat na ki jing jia ki ba sherkei jong ka mariang bat jong ka protehi bat ba men ai bor pen shaj bor ya la ka jong sinat ka jong me bang ini ya ta ki jing I thu pau ngin ya ta ki jing ya lam jong men sim ha ka bangin la ya ban trei pendep ya ka kam jong ka jing penem ka jong me ha ka ka sla jong ka khandau to men simti ya ka por ablei ngi IT hame ban pen kentang yang ilang baro upai lang bro suspa jong me uba wan sya ka jing syakri sya ka jing mane blei ka jong I ai ba ki sentur ka jong I kin dap da ka jing ya ro ya me pen dap ki do not ki jong I da ka jing keman bat ka jing suk ka jong me atrai sngew ya ka jing duai map ya ki pop abai ki kerteng jisu ngi duai amen ngin wan syakawai pat ka banta jong ka jing syakri ka jing yau blei kumne ngin yo sngono ya ka kubor na ka tien u blei dingba u syakri jong u bala penbek da ka sinat Reverend BR Karnayor wene ki pastor u balaju
Yesim benta bah ki kam jong kasinat. Bad bulai yesim benta ru bad ikit iki kam jong kasinat kum we ni ki step secretary jong kasinat. Pada gaju kaporu ngasngau bah ban yatu Ahmad jong pi. By Pastor BR Karnayor bensai ka kubor dang benta ubnai siterik hi. Dal kalian kasinat ilapha ya u. Baun teng ya kakam administrative secretary haka Presbyterian Church of India. Ila sedang ban join ya kakam nadu siterik mentau benai hi. Di pastor kulai sibun ya kajing penkok nguk jong pi nak benta kasinat bapin yeng batrei ki kam jong ka Presbyterian Church of India. Ngengej kam bat ngina duai bau blei un penon kam ya pi bat un yalam ya pi un ai bor ya pi bat un ai ru ka jingkot ka jingkia api kenang ba pin la ru ban pendep ya ka kam kumbala syania api hi di pastor sacisin ngis ngaungu na ka benta ka jing pediang jong pi ru ba pin ai ka kubor ha pedeng jongi ha gani ka kelemat kum ka jing pen kre aswa bagi siot ngawi ka kubor na i tungin ya sok lang ka jing ruai ka ba sispa ar punyo Batispa arposan kabaong ko mensim kajing pentemai ahyar da kabor bakraw penduk ru kabut usatan kajing sniu nangi tolau ya kala beneng atruai to pa ya kinong pop ban penim ai ngin ngau ka ktin ke jome isnei kenrat ai ngin im baru arteli gidikat ka batispa arpunyo batispa arposan ini yang nak. Kumensim kajing pentemai ahyar dah kabur bakrau pendurus kabut usoikan kajing sniu nangit ulau ya kaer beng atrai topa ya ginong poban bening angin snow kaging kajong min is megen rat angin im ringkat bat kisah krijong min palungen simban yai treng open gendu yagi nongpok pen paula kajing aile yagi men sim jongi men ta to ben shai atwai babak angin mat kajing ijong bilam yang isyagadina Reverend Moderator, kinong kitkam jong kasinot, ki pastor, ki dekot, ki delegates, kinong sensyar ki beit ki jongi, kinong mikmat ki jongi, ki kpa, ki kime, ki hinmen, ki para, ki lok ki jor, Bad baro upat lang jong ublay. Ngai kublay kerpang yapi. Haka kerteng kabakodor u Jesu Christ ubo try jongi. Ningkong nga aingo yoblay. Ubala ay hangay gamet kabakot kabakya. Bada kajing kerku bad kajing isnay ka jong u. Kabala penla
hakaba yo benta man sam ya ke kubor ke ktien ke jong ublei hau pat lang ujong ublei ngapan pau hang neru ya ke jing skongo ke kerpang ya ke sinot ke yit jongi ke balai bet ban syania ban tenrong bat ban penyeng yang hakani ke jingeseng sinot hakani ke balang hang nia maunai kemuwe ni ke syakri ban keren ya ke ktien ke jong ublei ungker ku ya ke sinot bat ya piu pat lang balasius pa jong utrai baro kapen kemen sikadei ya ke dok not ban yo i kakning ya don lang hagani ka jaka ka baga balang maunai ka lapen kre bangin yo ban syakri lat lo ya ka kerteng ka ba im ka jong blei ban wat ya ka khmat jong u bangin ya ro ban pendon burom ya ka kerteng ka jong u to ai bau blei un yo ya ka burom baro kabenta na ka ktien ka jong ublei ka bangakwa banbu kum ka nongrem jong ka khubor hakani ka sinot kalong katu ka benta ka bangila ban syam na ka gospel katkum Markus na ka lenong ka bapra kat khot ka baar ka baong gumne ngaisin yo patba naba menta la laisngi kila ya shong bat nga bat kim don shu ei ru ban bam u jisu ong ngas kausen yau pat ba nginya duai ngi khmiet iki khmat ki jongi shame ablei daga penret ya ladi kamu pat lang balasius pa jong me banwan e ka bor ka jong me ka jing rap ka jong me habang iphai ban khbi e ka ktien ka jong me bat ban yo ngau e ka jing pasiau men sim jong me ban kentang ye lau jong pat lang to kren apdeng jongi ngi shaskor ablei aga kerteng ka jong uji sungipan amen ngas ngaus nei yau pat ba naba menta la laisngi kila ya shong bat nga bat kimdon sho ban bam kakot ba parengong I have compassion on the multitude kata kalong jing kren ka pamino nakasintor ka jong Jisu habayo yo patba ubabon ubadon hakajaka kabakenja sesilyang jong kaduriau Galilaya laisngi banyadon badu trai Jisu Jisu ong ngas ngosen yo patba ki parabangai bait kawai nagi jinglong ki bau trai Jisu dan haka jingya day bat ngi kalong he cares udan ka jing snow ka kerpang ya pianga utip abang idon nagi yengi sem gi jongi habang i paikmat shau banduai ban kerpat ya ka jing lay snay jongu he have compassion on us uskausen yau patba uskausen yangi namar kata ka jing long ka jongu bandap da ka jing skausen ya ki breu ki jing shem ki baper aga jingim utrai Jisu dan ka jing snau nakabenta jong iwei nangi habang i mat habang i shem ya ki jing kerdo aga jingim uyo yangi kapan ki aga donot ka jong
kajong u abu yo I yang I mangidan apedeng gejing tengan kam jong kamet kejing tengan na kabayo sngau ya kaketien kajong u play kapenki yang kadonot jong u da kajing sngau snei ya pi badanga ngits kem ngila bania lum kumne gani kejaka namar bau try Jisu ya sngau ya kajing yam kajongi upat lang jong u namar ngitngan ban yo sngau ya kaketien kajong play ban te ya ka met ka mensiem kajongi udon kajing sngau nakabenta kito kibadon hapdeng kajing jinjar jong kajing em kiba hap agajing pensoy kiba bonjat agajing em kiba don haka khimkhat jong kajing em kiba lanot kiba do jingkerman kiba pang kiba shitom kapan ki ya ka donot ka jong Jisu da kajing skausen ei ngas skausen ei yo pat ba bunsien kijing ya phibat yanga kalong bagadon ke jingale hangi ban skotho sapang ke ka benta ban pendai halamarway ne kijing sem ha kijing em jongi ngibu sibon kijing keli yo try bau play bonsien ngiduai balai kane try balai kini ki balai kini ki wanja agajing im jongi bonsien yaksa agajing long brio hakabia dei bagajing agajing penyat bagajing bobek kajong ublei agajing jam kapaman kasngi kajongi kajing sisa ko upai lang jong ublei kalong bo ublei udap da kajing skau snei yang I kapan ki ya ka donot jong u da kajing I usgau yang I badu hap banong bad ban pen I time and again nakapor sekapor bau don kajing skau snei yang I Hakisla jong ka Bible habang ipliet aka pertay jong gijing kela kiba mga mapi ngi em ngi shem mo blay o hap banyai pengen mau banyai kren banyai penpau kanu yit yang I bat kumno sumar syapang jongi hakata karukamu blay upanishan na yang kajing yit Sanga bat sapi, haman ki kelip mat badaki rukom, ling bagi jing ja bapher, haka jing ya lenti kajongi. Abang ngingam man puli ka Bible ngisem bat yoi. Kumno nagapor sekapor ublay uhaban kener ki kiti ki jongu. Bat kumno sumaru besai Gabriel habala lingshop ke kutlat. Ngisem mga testament kabarim habaw pailang jong ublay uyale persa yo ublay habaw pailang jong ublay utenjo yo ublay upenhap ka mana ban besai ki. Aga jing ya ka riklaw. Exodus kan riau ke itu ekane. Rius pas nem madien kata ka jingja we riu ulara arpotali ki kpu barli na o prophet Elisha bat kita ki kpu gila besai shispa ngot ki riu bala pentamru kat bakum ka ketien ka jong ublay ong ka kitab baar kis iem saulanong safo arter kat khat Habu pait lang jong ublay, utnom yo ublay. Bamdon ka do ban bam. Ka kitab jingken ke itu yang ni. Ba ublay uhaban walam ki erkiar. Ban pelong jing bam yo pait ba betnom.
Uba bleu la pelat yaki nagari kejing long rau na Egypt. Habang ipai ban page sa testament ka batmay ngiyoi haki sautali ki gospel balakren ya kajing bsa ka jong Jisu ya ki san hajar mot. But Markus prananong Matthias kat sananong life war life kendai ki tho yangi ya kajing bsa ka jong Jisu ya ki sawajar. Kajing sisa kalong ubleu sumar siapang lagi beliau. Uyai kami bagabas niau kanomja. Hakajing ya kendo hakajing im. Ngihaban ya ka senam jong ka pandemik. Wat bon sien ngi kuslai. Ngi skau siap tieng. Bat kani kesnam hi ka pelong yangi bangin tem krop au blay banwat ya ka khmat ka jongu kalong ga bapla kumno blay pendap yagi yengi sem jongi haka kudlat jong ka jingem ngi perta nang nogan wan ka jingerap yangi Kasam ke jongo David ke basispa arpuway ke kat ke baar ke ong ke cingirap jonga kawan nau try ubala tau ya ke bleng pada ke kendo kalau nge bapla kum no bleu pendap ya ki kiu shet kiu tiu jongi ubleu pa ya ki breu ki jongu bakin rong sigi yen jong ki balanot ki bakerdo Ubleyu ya rap, ya ki brio ke kutlan jong kajing em. Kajing besar ya ki sawajar namar kata kalau kau wei neki kamba ki bau Jisu le ban pengen mau yang i bakhmat jongu ki ei paro kilong ki ba mentoi na kebenta jongi ki ba penki ya ka dok not jongu how try. Everything matters. Hakikat ki jongo. Baro. Kilong. Kiban penpoi. Ya ka jingker ku ka jongo. Yangi. Markus ujus ngotenat ban keren. Japang ki kamba ki bau Jisu le. Habang ipet ya kini ke gospel ni siam ki don kat prateli ki kamba ki bau Jisu le. Kat lai teli haki lenong ki basa kemat. Jauh teli ki lenong ki basa kemat ni yoi. Bat kawai ke kamba ka bakat sau ni yoi bala kren la tho hakini ke lenong ke bapra. Kajing besar ya ki sawajar bat kajing besar ya ki sanajar ki bangioi haga lenong ke bahan riu ki long ki jingja ki baya per kawai bat kawai Jisu pentik kena ya kane bagadon kajing ya per kajing besar ya ki sanajar haga lenong ke bahan riu bat kajing besar ya ki sawajar haga lenong ke bapra ki long ki jingja ki baya per kat kabakat kendai arpo jong kani kalenong kabapra kaya tho syapang kata kajing sai kisan hajar kat kum Matthias kat kum Markus nriu kalong nagabenta ki Israel. It was entirely for the people of Israel. Kalong bait na kabenta ki kon Israel. Ani kajing besar ya ki sawajar. Kapinkan mau yang i bagalong ka jingja kabaja sesilyang jong ka Galilea. Hapdeng ka Decapolis kajing don jong pau teliki nongba. Haka bagi gentle kiwan. The focus hangne is on a Gentile community.
O Jesu, tambah upit, ya kita bala sius pa ki jong utrai ki Israel henrei ki khmat ki jong u ki oi ya phianga ki gentle ro. Ka jing kedau hang ne ka long baga jing ngosen ka jong ublei baga jing iet jong u. Ka long ya paro. Compare ni long ki bat nang nong iwan. Doesn't matter really who or where we are from. Compare pila ban long Compare ngala ban long way. Enrei hagi kmat ki jong u Jesu ka jingit ka long ya paro. Ngila banwan nagi jaka gi baper nagi shnong gi baper nagi background gi baper hende habangi wan shakadi ga jingeseng agani gaski utrai Jesu yoi ya pianga ka mangilong utip ya ga jinggan kam ka jongi bat kani ka panki ya ka donot jong u jaga jing ngosnei badaga jing ye gi priau par Markus pralan nong iwei do sipau ngiyo ka jing sngau ka bakarpang. Ka bautrai Jesu dan na kabanta ki sawajar. Ki baya lumlang ban skap. Ya ki jing hikai ki ba songblei ki jong u. Ya kita ki ba wan. Nagi shdong ki ba per. Nagi jaka ki ba per. Nagi pang gadurau Galilea kajing sngau ka bapenki ya ka donut jong u ban skau senai kajing sisa ka badon hangta ba kajing jing is nei ka bodon yaki kalong namar kata ka basong ni aru mangin kedau katuk at ne sa pangun upan ba bat kajing long ka bodon ha ka bakren ya kani ka ku upat ba. Ngijuk keli bor upat ba. Habau don upat ba. Kadon kejing mi. Upat ba ulang uta ubaya lumlang sibon nakabenta kano kejing tebu. Ngipulia ke Bible ngi agapor ka jong Moses upat ba ubami nagari Egypt naga yeng jong jing long rau haka jing ya lenti syakari kanan ka bau bleu kular kide ki pat ba ki batnum lenter a murmuring crowd ngiu ki pat ba ki badom angry crowd Ngiu ki pat ba ki balong judgmental ki banang ban bisar hakapor ka jeng bisar yo Jesu ngiu ya ka dur ka jong pat ba ka balong fickle minded ujo upat ba ubayaro yo try wong hosana ujo upat ba wong sanar pna yo udah nupat baru, balong silent, syus ngam. Kiba syupet, kiba syus ngam. Kimdei kiba bisar, kimdei ki pat ba kiba dom, kimdei ki pat ba kiba tnum, kimdei ki pat ba kiba ki jingmut. Kimdei kiba syusong, kiba syus ngam. Kabas kau tenat man perkat syapang uta upat ba ubaya lumlang haka jaka kenja day upat ba kumalakdaw sakmat henre day listening and hearing crowd upat ba ubasngam ubasaskor ya kajing keren kajong Jesu sau hajar mot Laisgi linter ban snap ban saskor ya kajing hikai kajong Jesu ong we nong tho
It's a miracle itself. Kalong kakamba hang tai. Laisgi, klembam klemdi, haka jaga kenja, sesilang jong ke Galilea, ban ngap ya gajing kren jong u Jisu, kalong kakamba. Upajba ubas ngap, ban saskor. Kajing temu ke bagi don kalong man saskor kajing hikai ke jong u Jisu. Kadok nuot jongki ka plo ban wat ban terang ban yosko bat ban pediang ayu trai dan ban ong haki hakata ka rukom ngila ban ong ure upat ba over kemen upat ba over shem ya kajing skopa na ublay lesia bagi wan don na pedeng jongki ke ba jinjar Iwan nagi senong gibaya per, Iwan naga kolsor gibaya per, Iwan rengkat ke jing snow baper, jing shem baper. Idan giba panggir kentai ki kena, jinjar giba sipa giba do jing kerman, Iwan baga jing temu giba gidon, kalau ngajing angnon, jongki. Ya ublay. Bat ban skap ayu. Ublay udon ban kren ya ki issues aga jing im jongki. Bat abagi wan rengkat kane ka jing snow aga donut jongki kilong upat ba uba wan daga jing kermen. Ban yo snow ya ki ktien ki jong u Jisu. Ban penja ya ka kamba aga jing im jongki. Badai gani ke batrak yo Jisu man ngosen ei yaki ki para bangai ba i hau trai komo pat lang jong ublei badon hagani ke jingeseng bat ubamla bandon ru ubala ban yo sko ye gani ke kubor lingba kilat patai kubor balingba ke YouTube channel jong ajing seng samla sinot kening ketien ke jong ublei ke khot ye pianga bangin yo i kita ki sawajar ki bawan sa silang ke Galilea syaka jaka ke bekenja ban yo snow yo Jisu bat ban wat ike kemat jong kita itang kiriyo patba kiriyo madan. Henry kilaya don baru try. Kilaya syong baru. Kilaya syaskor ya u. But kadon kijingong kabaong language of the heart draws compassion towards them. Kajingkren jong kadonut. Kapanwan ya kajing ngosnei kabak kenjablei syaki. Ban itu ya ke jing don kam jongki brio kalong ka kamba ka don kam namar kata ba mangamo pirungin don ke jing snow na ka bentagi wei kam tam gitu ke don kam ke jing rap ke jing shem ba per jo ke jing im ngaju kli la dia hato mangi ngi kam kan randien no akabe dei bat kane ke jing dei ba ki wei Haga nuga rukom yen la ban pen pau. Ya ka compassion ka jongi kalong dak jing keliu bakrau. Markas pra ka krenangi yakini ki ei. Ujisu pen pawangi lingba ka jing besa ya upat ba sawajar klem ken ki kentei ka jing ikai. Lightly ki ei ngi yo i nagani ka lenong ka ba pra Gospel katkumo Marcos kabaningkong u Jisu u yo i ya kajing don kam kabaar u Jisu us ngauto ya kabagi don kam kabalai u Jisu upen biang upen dap ya kajing don kam ngakwa wan pia
ya kini ke kubor ki lai benta kat kum kini ke jing skotho bengi syam na ke jing psa ke jong Jisu ya ki sawajar ka beningkong ke jing yo i u Jisu ya ke jing don kam ke jong upat ma kat khot i wei hado lai ngi pule ya ke ne ke benta ngi syam ke ktien ke jong ublei ke ya tho yang ngi identifying the need kalong kebetulan kam ban yoi ya kajing don kam jong pi bajonga kalong kebetulan kam hakman utrai u Jisu identify u yoi ya kajing don kam jong utau pat ba ong kektien ke jong ublei kita kiski men baladon upat ba babun bat kim don ru ban bam u Jisu khot ha u ye ki sinran jong u bat u ong ki ngas ngosen yo pat ba na ba menta la laiski ki la shong bat nga bat kim don shu ru ban bam ladangan pha no jing it ye ki shalayeng ken yap tersaw no halenti na ba ki don ki ba wan na sa jengai u yo i ya ke jing don kam lais ngi klembam la dau Jisu pha no ya ki ken yap tersaw halenti mene pangawan ngaban i phai siyeng na ka benta ban pan kre ban meditate na ka benta kene ke khobor ngalapoi khandai bijang ta lat maunai kene kila ong ka bhapi let charum ngila hiar serum kijing tangan galadon bat ngimla seban wan sejan ka pandal iman ngalayat ko makat saupo saupesan minit bat ngas ngoto kalong kumno narau ni upat ba ulit pai salasnong habam sim labam lalut kabam layabam te laiski ladaan letno kenyap tersau halenti uji suyoi ya kan nit uyoi ya kejing don kam jong utau pat ba namar ketau ya keren balagi senran ki jong utrai Jisu dap da kejing isnei kita ki bamdei hok banyo ya kejing isnei uit ya kita ki bamsim layo mat ya kejing it hatu kata kamlong mo ke kubor ke babana ke benta jogi kabalong de sisa ke jingkang jong ke jing isnei balap lewang na ke benta baro bangin yo mat ke jing la isnei utrai ke jing im kabadap de ke jing bombiang sudah larau trai Jisu yo i ke jing don kam ke jong utau pat ba utip ke jing ma ka ap ye ki larau pha begini pai no salasdong salayeng o yo i ke don ke jing ma kila ban yap tersaw halenti nambar ba kim sim labam haba ki le song laiski badu o yo i ke don ke jing ma o yo i ke jing don kam ke jong utau pat ba hagit kapor ngam artatine banong habo yoi u Jisu yoi ke jing don kam jong utau patba hagit kapor u yo iru ya ke jing don kam jong u padlang jong ublei hagani kamadan hakapangi don bar hagi jingja ki bengi tengko haga jingem utrai utip ladaun pano yang inang ne ngila manyap tersau kelentiat ke jongi haka jingidei ke bekenjaman sim ngiwan ban pawa kemat jongu baru utrai kwa yang ngi mengen mino naga jingi syembadu ki brio ki balong kaju
habang Yeshem madu try on pa yang i de jing kerku ki jongu ngen lai pa ki breu ki balang transform ki breu ki ba mat de jing thau thamai ki ba mat ye ka jing kala ki ba mat ye ka jing pentap ka jongu play ha ka jing im ka jongi ka jing skosen ka ba udan kalong iki brio baro ong we theologian Roy Atlan compare kila banlong ki bakumno kumno namar baka jing kajong ujisu kalong ka bakrawe bat ka bom danuput balaban kang ya ka jing leis nei kajong ki parabangit ba kani ka kubor kapan kan mau yang i bau jisu uyo i ya ka kabangingi dan kam haga jinggem utau pat ba simlawan ban pet ya ka shu simlawan kai henrei ulawan da ka jing tmu bat ka ta ka jing tmu ka long ban shong badu jisu ban skap ya ka jing kren ka jong jisu ban hikai syapang ga jing day badu jisu bad ban san aga jing im badu jisu ga jing than ga jongki kam sim thau ga jing than ga bakin jato mereka jing than ban yo sngau ya ka ketien ga jong play bat ka hima ga jong ya ki breu ki bakum kita Jisu penjaya ke kamba. Airu kajing pesa. Ya kata ka bakim sim lawat ningkong. Jisu khat yang penwat siwa ya ka hima ka jong blay pada ka hok jong te ya kini ki airu on sa alang tam hafi. Upaj ba sawajar. Klem ken Iki kentai iki kena ule dia kata, and they were blessed. But kilong ki bala kerku. Kini ki breu kim simlei ban dawa ya ka jing isnei ka jong Jisu. Andre ka dauba ka baki yo pediang ya ka jing isnei jong u. Kalong baki la ya shong badu Jisu. Lai skilantar. Ban ngap iki ketien belai jongo. Ong we nong thought they were willing to journey to a desolate place just to be with Jesus. Kila long ki bala kloy ki bala khre ban yat lang badu Jisu syaka jaka ka ba kendong ka ba kenja tang ban yo long badu. Hatu kata kam long mo ka ba Habalapan benar bagi jeseng sinot kan long amonai. Kiba bun ngilai dem krop banduai. Banwa deka kemat ke jong ublei. Ter ki breu ki nangwan namar kadon kajing sakut kali. But ke intention na kajing temu ke bama upat lang jong ublei don kalong ban yo long kawai. Bangin yo ban ruai kijing ruai ro ban kentiu nam yo blay bat ban kerpat ya kijing snei ke jong blay nakabenta kijing shem ki ba per ki bangi hapan mat aga jingem ni wan ki ba pang don ru ki ba klain ni wan ki ba bit ki ba biang Don ru kibam da bit da biang. Compare. Kay kabalong matat hakmat o Jisu kalong ba kita kipat ba sawajar kilaya syong badu wat haba kimdon ka baamban baamru. Ki para bangit ba ngilaban wan gibreu gibatkan ngamsim. Ngiwan ngilapan kre na yeng don ki bami dangdum ban wan sakani ka jinga sang sinot
Fitarai ujisum yo imo ya kata. Habang iwan na kadega jaka ngilong ki baterkong ka donut jongi bau jisu udap na kajing skos na ya pi badianga. Madaga ketien ka jong ublay ngem atatien. Ngin lej pai na kadega jinge sang sinat. Ki brio ki bala kerku ki jong utrai. Mat ki brio ki bala pendap ki jong utrai. Jisu dan kajing skos na upat ba. Bad haswa ba makikin mi no na kajing shem bad u yo I ya kajing don kam bad open kre ban pendap ya kata ke baki don kam kabaar u Jisu us ngoto ya kajing don kam upat ba he feel their needs. Jisus ngoto ya kijing dan kam jong opan ba bad namar kata open kre ban pen kedang ya ki kaktien ka jong oblay kaya tho yang ingi pulin na do kat ka basaw hado ka ba nyaw ka batay ya kane jong gani ka lenong ka ba pra kisnran kia tho ya Jisu ka jing ya keren. Nang noan la ban pen kedang ya kini do kupu hang ne ka jaka kenja. Kisran kem skotho ya ka jing ka jong upat ba ha ka takapor. Ha ka jing ya keren mo try ha ba Jisu ong day ban ai ya ki kilabo ka jing keli nang noan la ban pen kedang ya kini do kupu hang ne ha ka jaka kenja. Au Matius la tho nang no ngin yo ki kpu kata-kata gari klau kat ban pen kedang yo pat ba kadune u Jisu us ngotho ya ka practical problem kabadon open kre daga jing skosen ban meet ya kata ka problem kabadon Hagata kapor. Ulang yaki pidon katno. Kila yato tang nyau teli ki kepu bat kendiat ki dok harit. Utrai open kre ban pesa bat ban pen kedang ya baro ki badan nangta. Uskau to ya kajing don kam. Namar kata open kre ban besar ban pen kedang ya baro kibadan nang ta ubsa pen kedang yaki ubsa pen kedang yaki senran ro ban pen ken mau yaki bakam don ke ka ba hakamat jong kila ban long ki ba kelut ki ba matla dang hagalen nong ka ban rieu kidang yu kumno Jisu besar ikisan hajar. Hakalenong gawa pra kilas dang ban atatin. Kumnon besa yo pat ba bakadune. Ki para bangit bait mga mapiru ngilaban long kiba matla kiba kelot hakita karukam jong gajing skoto hendrei ublay ukwalang yangi bangin yo sko bat ban yo ya ka jing skau ka bau dan na ka benta ka jing dan kam ka jong pi ba jonga Jisu msim khat igisenran bakin le ka kamba that's his job kita ka dei ka kamram ka jongu nreu khat yaki bagi ken penpau Kenra ya ka kamba ka baudan ka bau penkre naga benta kita ki sawajar hagata kapor u Jisu om tang baudan ka jing sngo om tang bau sngo usko to ya ka jing ka badan ni penkre ru ban ai ka jubab ya ka problem ka badan
kabalai bat kabakhat do u Jisu u pendap ya ka jing don kam ka jong panpa ka ktien ka jong bleng i pulia ka khat ka ba pra ka ong gomta kilaya bam bat kilaya kedang kilaya bam kilaya kedang kila long fully satisfied lakdang ladap bat tang baladap habau Jisu pen kre ban ai kata kajing pen kre kata tamro ka provision ka jong Jisu lane ka jing pendap ka jong Jisu kamdei tang bala syubam kai ga bau Jisu ai ka pen kedangro Yaret Wilson Wong gini kintien in Christ we are eternally satisfied abundantly satisfied Wong kita kintien Hau Jisu Christ kajing penkedang kajong u kalong gabane jiunom habo upha igitu kisawa jaro upha ki breu ki bala kedang ki bala along fully satisfied las mohon hau ya ones reu lenong upeni tho ya la dia bo reu kupu jong kajing em badwang la dau no unorun bam yaune upeni tho bau dei ukpu jong kajing em wang ki badon kata kapor kita ki patba ki bakhi jumot ki patba ki balong judgmental ki patba ki baong ki ktien jong u ki ba ethan u bala ban ngap yo bau Jisu ngi ken mau pai so Petrus bagi sendan ong piru pin lai no Jisu penitho ialah dia pulong kepu jong kajing em. Wang yo to patba ki kepa jong pi kilaya bam ya ke mana hagari klau bat kilaya yapno. O penitho ialah dia. Baulong kepu jong kajing em bat wei baba. On yo em mam jukot. Hawo Yeshem ya katu kanong Samaria ka pukri jong Jacob. Nikan mau ong ka kabangangan ai utaw bandi onom sliang syo lanoru. Kiba mat yo Jisu kiyo ya ka jinghon ka babam jukot. Kani ka jingja ka penken mau ya pi badenga. Ko ki para bangait-bait. Baka kubor kapadan alindet jong ni ke kamba kaya lam yongi mangin yo i ka dengpna Calvary haka bau Jisu lang ukpu jong ka jingem nakabenta jong i. Apostol Paul wang namar mangi langi bonru ngilong we ukpu kawe ka met namar ngi baro ngi yo bentalem na utawe ukpu iwe koren chipau kanyo baro nangi baro ngi yo benta bat ngi shem ka jing im haui ka ding pna ka dei ka kamba ka ba krautam the greatest miracle of all u Jisu shim uba halade yaki pop jongi shaka jaka ka bakenja bad halor jong ka deng pna ukpu bon hiar na pneng lapen ken na ka benta jongi bad daya kata ka deng pna bau Jisu u penja ya ka jing betar ka jong play u penhon ya lau jong ukpa jong baru penhun ru ya kajing don kam kapa mangamo pingi don kam ban yo pediang ya kajing map kajong play nong rai sam hakasam kapa lai pusau kedekat kapa sipau penken mau ingi ki sing samla ki kerdo bat ki syatngan enrei kita ki bawat yo try, គេនំក្រដូយកអីកបបហា
lang jong ublay. Habang iwat ya ka kmat ka jong ublay da shisha ngenom kerdu ya ka ay kapabha. Ka kmat ka jong utray Jisu ka yoi ka jing donkam ka kerke jong uneu pajba. Usngau ya ka jing donkam jong utau pajba. Bat kani kalong kabadon kam yang ni. Bangin ngotho kem kebela sius pa ki jong utrai. Habang ia don lang hagani ka jinga sang sinot. Uyu jongi. Us ngotho ia ki jing don kam ki jongi bat nge marta tien ay airu kumbula long lem mat ki saw hajar. Mau pen kre ka jing pela. Nakabenta jongi. Nang ne sa kmat. Habang iwat ka kmat ka jong ublay. Ngenom kerdo ya ka ay ka babha. Nagikti jong ka jing besa, ka jing pendap, bat ka jing penhon, ka jong utray, ka long ya phi ba yang aro. C.S. Lewis habutho ya wo samla pule. Hani wong gini. Perhaps the most important thing is to keep on. Not to be discouraged, however often one yields to the temptation. But always to pick yourself up again and ask forgiveness. Let's hear wong. Kay ka ba kam kodor kalong. Banya yale, kajing yale, jong kajing im. Mday ban long kiba ngono mensiem kiba do jingkermen no. Habang iha bagi jing pensoi kiba bonjat ke jing em ke jing C.S. Lewis wong ya uneu samla. Henry ban ra yalade. Ban kentiu pat yalade. Ban wat ika kmat ke jongu blay. Ban karpat ya ke jing isnay jongu. Ko lang jong ublay, tungin sno, how blay, and keep on. Nginang yad siya sayon. Ang nong ruay siya mensim. Kajing don ka jong ublay, kadon lemba lagi briw, hagi por kiba Ka presence ka jong ublay, kadon lemba lagi briw in times of crisis. Ngia marta tien ya kane. Uyo ka jing don kam ka jongi. Us ngotho ya kata ka jing don kam jongi. But open biang ya kata ka jing don kam jongi. Ubleu kat wang ya ka duriau ka basaw ban pelong ka lenti ba bakraw ya pat ba ubutnum madu bale persa ya ublei. Haga poro Moses. Habang imbino na Egypt, Exodus, kat saulenong. Bleu kular. Ya ka jo kajing I'm siem. Ya ka pateng benriau ka kenriang bat ka mutlok. Bangin syania hau ki bangi mat. Bama ulang oblay. Ngilaman yang kenduk sibon ki jing ki trial sa kajing im. Bat kini ki pensiap tiang yang ini. Bat teng ngem skotho, bat ngem skonang kom no banle. Ki cingja ka cingya nanti, jong ka cingem ka hikai yang ini, baka jaka ka pangilaban pet linter. Kalong tang syubuti ladi. How try ubau play. Naka cinget yang bagi cing tuai. Ban syania bat ban IT lot. Yalla di hau. Ki para bangit ba ngilaban ngolong marway. Haga jaga kenja jong gajing im. Bat kam tam abang yui ya gajing nang yai kelon kabadan saudong jongi. Ngiyoi iku magajing kermen. Baki ki kinum long pat kumbajulong. Henry hau blay. Badau blay ngila ban
mat ya kajing tau tumai ba de kajing pelaj ka jong u nama demo u ba ai ya ka bor ba de kajing jong bangila ba nang ya kum ki bala yo ma ki jong u ble ungkur khu bangila ban ngau shania da kajing kermen hau ble ki kiti jong da ka bas ngau tho bo ble u yo i ya ka bangi dan kam us ngau tho ya ka bangi dan kam badon pendap ya kata ka bangi dan kam u ble ungkur khulang ya phiu pai lang bala sius pa jong ble naga benta ka puram ka jong u amen nya duai ngi ai ngo em a tribe ble ma me mi ai kren ha ki brio jong me da ka ktien jong me kan ran ba e ai ba ka ktien jong me ka nyai pen kan mau ba dia rap yang ni mangin pendem ya la dia lot ka por jong me ma me melong u ble u bo yo i u ble u skot ho baru ble u kloi pan pendam ya kata ka bangingi dan kam e ha ka jing im jong i pai ki brio ki jong me able lengkat ki jing kerku ki ba kerpang ki ba me melapan kre ha ka kerteng ki jong jisu ngi duai amen Kublay, sibun pastor, nagbanta katu ka kubor ka pilawalam bat bet hapdeng jungi. Ngengej kem babaro lakalong hakadukanu ka jaka ka pidon, ka pi osngoi ka jing sawa hakabayat, lani ka pilasyong, lani hakadukanu ka benta ka pidon. Ngidangej kem kinlong sisa ka jing penhun ya ka donut jonga bat jong pi ngilapoi sekawai pat ka benta jong ka jing sakri ka jongi yo blei bangin sayo ban lumno ya ki jing aingu bat ki jing aingu ki bangin lum ha kan por kan long ba kila ban long ba pio ban ai ling ba haki volunteer ki bawa la ban wan ya hakmat jong pi lani kila ban long ru ba phim simla ban ya kendu ya ki volunteer ha ka jaka ka ba pi song ha ka jaka ba pi ya ndai ka balang kala de pen kre lupa ru ya ki tu ki donation box ka ba pila ban tap haki hi ti kani kalong ka jing kerpat ban ngangej kem namar ba baro ngilewan lang hakani ka por om tang bangilayo e ka jing bam nakakti nu blay henre ngidon kamru ban naki jing kerku blay bangin ai saka kam ka jong u kat kata ka bau blay hi pun sngo haki donut ba kemen sem ka jong pi bat kum jo ru na ka banta ki toru ki ba ladon ru ka jing sngongu ka ba kerpang ki ai ki jing ai ka ba kerpang ya ka ba ki ladon ru ki ba lapan poi saka office lan south secretary jong ka sinot ti katba ngi danglum ya ki jeng aingo angin yo ya ki ni south li ki choir ka baneng kong kalong ka jinga seng kena jong ka balang maunai ka baar ka standing choir maulai presbytery ka balai ka balang maurang lang ka basau ka balang nongjeri kini yakin ai kawe hadin kawe namar balap kabalang kelapan kre ki stage artli kamon bat kadiang jong kani ka platform kumta na kabanta ka jing pen kre ya ka ba ka jing seng kena ka ban ningkong ka bakan wan ban kiu ha ka stage nginang ya beteng da ka jing ruai ka ba live spa cutway tang artli ki dikat
tikat bang idang ruai gini ke dekat ngan kerpat ika jing seng kena long ready yang haka stage kenang ba pin ai ika jing ruai bat ki basa nang ta kalong mar yakut kawai kindai bandan lupa chuaban kut kindai bandan lupa haka jaka bat pin ai ya ka jing ruai klem dapan slam kani ka jing ruai kaong able hame tang hame hi ka donot ka jatai melong ka pukri ka jing sok na jenjar me pelaj tinang no ngan omdi tang me la pendam ki pukri ka purtai ki pe yanga kimla yarap arteli ki dekat laispa khatway ke banung kong bat ke baar tu ngin ya yang lang hame tang hame hi ka donut ka jatai melong ka pukri ka jingsuk na jenjar me pelai enang nongan om di tang mela pendam ipukri ka perteki pe yang akim layarap ipukri ka perteki pe yang akim layarap ngasli yang yaki umbaim hame ki yai kersoy ngawat ki jingken chau boneng te hajan ki lapoy banen kada kasur temai banri
Jai na jana pa kisur duitara kisur bapen melong yanga
na kabanta ki jing aingu ki ba ngi la lum hagani ki jing seng bat don ru ki badang yawan yarung pila ban le kumta da ka ba pi ai haki volunteer jong pi hangno ba pi siam bat ya kendu yaki rei kani kalong kapor bangin bu haki jing duai yaki tu baro ba pi pila pen kre ban ai sakakam ka jong blei tingan khot ya wei naki ex-tip secretary jong ka sinat ka jongi Reverend Gebi Snaitang ubala ai ya ka jing syakri na kabanta ka sinat hakani ka kam la artem menta bat ban sakut no menta ubnai lai poi terik umat ti pastor ngisngungu ru nak banta gani bat ma i hakani ka klepmat ngan khot ya i ban pen kentang ya kini kijing aingu ngeni duai nyai ngui eme au blei ubokpa ujongi uba beneng ulawalam katni upajba ubabun napo jong kasna semi bat sabar jong karu haka bangi yok menelum lang haka kejaga bantai keduan jong kajing mane kajing syakri kajing ro par kajing pendan brom ya ka keteng ka jang ma yai ngoye me au blei lang ban ke sep haka bangi yok ban ngap ban sa skor ya kubor ke tin ke jang ma lang bau syakri u jang ma bathana ka por pat au blei kum kadak jong kajing ngau e yame nap deng kajing ku ke bon sertap ke bam le the le penyo ha kajim ko jongi iwan ban ai saka kam ko jama lang ba ke kajing ai ki belong ke berit haduk kata-kata au blei enrei ngi duai au blei la ke kajing ai ki long ke berit nek bekrau nek ki long ke ba kumno Yidi wai men sababan pediang bat men ke khuru eki au blei ba sakanu ke kam ke bakum ke snet sabngi kan pendan kam ye ki au blei ki long sisya nagamenta ban pan krau ya ka buram ke jangma ke khuru au blei ki tu baro ki belen benta ban no sediki jing ai hoi ro au blei ki bom sambelat bat ki ban sai ro kamjo yidi wai ki jing khu blei jangma kian pendap kian peslay hakinur kemesim ke jongki kemjo hoi kian maru oblay di kemasa joni ke syakri yaiti ke jilam ke besat kon bo ke jangma snyau ke jinwa ke jongi naba ke temu ji sungi pan mental ke taru amen Kum kasinat barok kawe ngimla klem dapan pau ke jing sngu ngu bat sngu buram bat ai kublei ya kini barok kini ya simenta hakini ke jing sakri ke jing yau blei nadu kinong nadu ka balang soyong ka balai ya ke jing ruai revival haswa jong ke jing sedang jong kini ke jing sakri ke jing yau blei bat kum juru ngimla klem da ai kublei na kebenta kini ki choir Southly kejingnya seng kena balang maunai standing choir Maulai Presbytery balang mauranglang bat balang nongjeri kijing wai jongki kelalong sisa kum ka pniang kebakalan yaki doknot bat ikimen sem jongi ban penjai-jai habangi sengau bat sengap yaki kubor naki rendang bala penmi naki ringkat ru bat kijing tem tu blei unkurku yapi baro hagani kapor swaban sepun wai ngin yok no kijing pen bena nagaliang jong kasinot bat kabalang Reverend Norton menin kesenging ila kumtung ila yok ban pelat pat ba ya ka kod u John Calvin
balapan kelah syaka ketin kasih kebanginget kan long kejing kerku yaki para baget jongi pila banyo yakane kokon na ko office jongka KGP sinot jongi but na baro ki bookroom jongka sinot haki jaka ka dor jongka ni kokon ka long chispa san pau tengka ka wei ngilayo pedang donation naga yeng jong ile teman san hasting lendo mairang sipau hajar naga mentaki kam kesinan nagi perabanget kabalang maulai siem laikse prestri lai hajar tengkan naga mentaka Reverend S. Wellington Children Home nong pendang nagi perabanget bom kwa penpau kerteng san hajar tengka naga mentaki kam jong commission jong kesinan naga balang new nong stoin arpau hajar tengka naga mentaki kam jong kesinan kawai pa kejing eseng patba ngin hakapor shibaje ngin yo ya kejing ruai revival naga KGP sinot semngi standing kwayan ngin yo kejing pule na kekcien kejong ublai bat banyalam ha kejing duai na Reverend S. Basan ngin yo abandom ya kejing aingo hakapor padang lum ya kejing aingo ngin yo sngau ya kejing ruai kwayan naga balang Mizoram badon ham madan riting ar naga standing choir sora presbytery lain naga KGP not semni standing choir bat ka basau naga balang maunai ngin yo ya ka jing duai ban nongkran Reverend H.E. Marwanyang ngin yo ya ka jing penbena bat ka jing penwai kini kelong ka program naga banta ka jing yeseng Shibije. Kini kilong kijing penbena nakaliang jong kapalang. Nakaliang jong kapalang ni lapen krek yaki umdi habaro saudong jong ni jakalong jinseng bat habaro ki jakayang kali. Haga juga poruk ngelapen krek ya jaka lej penji habaro saudong jakane ka jakalong jinseng bat kum juru haki jakayang kali. Di nakaliang jongi kapalang ngelapen krek ru ya ka medical camp ka badon syakani kadiang ka bayang menga lada don na pedeng jokpi ki badon ha pedeng ke jingjun jong kamet. Bat nakaliang jongi kapalang ngelapen krek ru ya ka syasngi ya ki khot bat ki delicate ki invites bat kerpangru ya kini ki choir ki mansaai hakapor shibeji shiteng kita kilong kapalang Presbyterian Madan Riting Misram Sinot standing choir Sora Presbytery KGP Sinot Sepngi standing choir Balang Presbyterian Maunai di kajaka lej bar nakabanta jongi syakadiang kabayang manga kadai nakabanta ki senrang bat syakamon kadai nam taki kenthai bat syadin kadai nakabenta ki official bat ya ki VIP. Di nakabenta jongi upai lang baro nakaliang jongi kapalang ni la persang ban krek kelut ya ki jeng bam sngi lani ki syasngi nakabenta jongpi di pila ban rung sikir paying Kristen ka jongi kat kaba pila ban yo ai kublai sibun kini kilong ki jeng pun bena nakaliang jong kapalang. Ngilayo sengo ya kitu kijing penbenah nak liang sinot bat na kabalang ngi penpau kijing sengo ya kabalang namar bawat hapdeng kijing penkrek jongka ki balengkot dei kabalang kabalong slu ringkat ke prestri monai balwara hangi ke sinot ya kabangin penyo ru ya keni kelat ya kaban ya donlang mentah ni ti kawei kabangadon kijing kentu nang ni namar kijing khot nak liang kabalang kalong kumtu di lada dia bapin ya yeng nak jaka ke bapin la song di kan yarap ya pi namar bapin ya pat ba kan bahas bun namar ba pinla ban penenkam ya ki jinyada na ke sentur jong pi da kanu karukom da ke jan lani kamas lani kanu ban yada na upum om na corona virus
Bat ngangej kem hapi pilek kumta kan long ka jing yarap ya da ya piru na ka banta ka jing kot jing kya bangin light ru na ka jing shok bayong kli. Kam tam ha bangin shat sngi kum ni. Kublai sibun ka jing ya trilang ka jing yaj don akor ka jing le don akor jongi borobor kata ka dei ka jing long kristan ka bangin la ban pen pau ha ka ni ka pertai. Ngin ya penwai no ya kani kajing syakri bat kajing mani kajing ublay bat ngisia tengpat hak banyawan lang ha kani kaju kajaka da kajik to kaju kajing ruai kabangir ruai kum kajing penskam ya ka ka kubor ka banyok sngo naw nong kren ka nembar ka balai spa khatway ngin peteng na ka dekat ka balai bat ka basau ka baong yame ngan yaro ru kotrai namar ki kuslaihi ki sitom ki babe yanga syame ban pet banri ngadon ka benta haboneng bangampat juyui henry ka kti blamong jome yanga teknang kari haden kani ka jingruai ngan kerpat i nongkren bain saai ya ka jingkerku bat penwai tongin ya yang lang Damar ki kuslaihi sitom ki babe yanga syame ban pet banri ngadon ka bentah boneng bangam paju kaki blamong jong me yang akim layarai re kaki blamong jong me yang atim nang kari aple hamitang hamihi kamen sim karatun bat sao dong keleng ayot snow kikin sawa babun melong kabenta jong atrai hajar ki pertang bat kajing yarokan om wai hadu ki artaba bat kajing yarokan om wai hadu ki artaba tongin ya wai hagawa wai no pelaj yalau jong upat lang ablei di kijing kerku ki bakensai ki ba memelapan kre bato da air kijing ai ke badap yang trai jisu kijing it kijing ublei ke ba pla ke ba bom jukut nangkat kijing slok ke pensat bor mun sim bakoi kini kijing kerku ta ai kenyai sa bat ngi mentabat halakartaro. Amen. Lakarpat git kod delicate sebabin syong banyak kejaka syong wat nam ki namatkin bakla ge volunteer
ti wat nam ki adin bepinayo ya ka syasngi ti pila ban ki na ka jaka syong ka bafifidon. Lakar paru gi parbangai bapinam yang haki surok namar kadon kejing thot hakayat kayang jong kibawan jeseng. Lakar paru ya gitu kiban ai ya kejing ruai ya kejing seng kabar sin ngobaban roj bah.